Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ha ka 21 tarik mynta u Nailar 2020, ki kali kit biskot na ka thaiñ West Khasi Hills District, kiba kynthup na Nongkasen, Mawnai, Markasa bad kiwei kiwei de ki shnong ba marjan, kiba thmu ban kit ïa u biskot sha Shillong, ki la shah bat noh ha Lyngdoh Masi Checkpoint. Wat hadien ba kine ki kali ki la ïoh ïa ki pass ban ïaid man ka sngi. Bad ka jingpyndonkam pass kine ki kali ka long hadien ba ka Khasi Jaintia Fresh Vegetable Supplier Association ki la ïohi ïa ki jingeh jong ki nongrep ka thaiñ West Khasi Hills ki bym don bun tylli ki kali ban kit jhur bad ban bud ïa ki kyndon ba la buh da ka tnat ka sorkar ban ïaid katkum ki number jong ki kali, kata ki odd even number. Kumta kane ka seng ka la trei shitom ban pynbiang ïa ki pass na ka bynta kine ki nongrep ban kit ïa u jhur sha Shillong man ka sngi khlem da donkam shuh ban pyndonkam ïa u odd even number. Hynrei ka long kaba sngewlyngngoh pat ba ha Lyngdoh Masi Checkpoint, ki bor ba dei khmih ïa kane ka checkpoint ki la bat ïa kine ki kali da kaba ong ba ki number kali jong ki kim dei ban ïaid ha kane ka sngi. Bad kaba sngewsih shuh shuh ka long ba kine ki briew kiba don ha duty ki la jynrat ruh ïa ki pass ba la issue da ka Directorate of Agriculture Department Shillong sha kine ki kali ba kin ïaid naduh ka tarik ba la issue ïa ka pass haduh ban da kut ka lockdown. Hadien ka jingshim khia ka KJFVSA ryngkat u Myntri ba dei khmih ïa ka tnat ka rep ka riang, u Bah Banteidor Lyngdoh, kine ki kali ki la ïoh lad ban pynpoi ïa u biskot sha Shillong. Na ka liang u Secretary jong ka KJFVSA u la ong, ha ka jingshisha katkum ka order na ka MHA, ym donkam shuh ïa ki car pass na ka bynta ki kali kit marbam ba kynthup ïa kiba la hap ha ka essential commodities, khamtam lei lei ïa ki kali kit jhur kiba lah ban pyut lada ïeh tang shiteng sngi. Hynrei ka jingai ïa ka car pass ka long ha ka nongrim ban pynsuk ïa ki department ba dei peit bad khmih ha lynti syngkien ïa ki kali bad ki identification ha ka por ba ki wan phai thylli ban pynshisha ba ki dei ki kali kiba wan pynhap jhur ne mar rep na Shillong. Shuh shuh na ka liang ka KJFVSA, ha ka 22 tarik u Nailar ka la hiar sha Mairang ban pan jingpynshai ha kano ka rukom la bat ïa kine ki kali kit jhur ba la ïoh jingbit na ka sorkar. Hynrei ha kane ka sngi kim shym la ïoh ban ïakynduh ïa u SDO ka Mairang Civil Subdivision, hynrei la ïoh ban ïakren tang bad u OC ka Mairang Police Station, ha kaba na ka liang jong u u la kular ba nangne shakhmat kan ym don shuh ka jingshah bat ïa kine ki kali kit jhur. Mynnin ha ka por ba ki bat ki hangtai ki ong ba ki dei ban ïaid u odd number bad even number. Te haba ngi ki car pass ngi la ïoh ba ka seng jong ngi ka la issue, te ngi ïaid beit katkum ka car pass. Ki car pass ki dei ban ïaid beit man ka sngi, ym donkam u even, ym donkam u odd number. Ngi sngew ban ai khublei ïa ka seng FKJGP and Agriculture bad ïa kane ka Khasi and Jaintia Fresh Vegetable Association. Namar ba ha ka jingeh kaba ngi ïakynduh jong ka West Khasi Hills jong ngi mynnin ba ki shah bat kali hangne hapoh Lyngdoh Masi, ki la kloi ban wan ban ïa pynbeit ïa kane ka kam ban ïaleit sha thanat shapoh Mairang. Bad ngi sngew ban ai khublei ruh ïa u OC jong kane ka Mairang, namar ba u la kloi ban ïakren bad ngi bad u la ai jingmut ruh ïa ngi. Te ngi sngewkmen shibun eh kum ka unit jong ka West Khasi Hills ka jong ngi, namar ba ka jinglah kloi ka jong ki, khamtam ïa kine ki nongïalam jong kane ka Khasi Jaintia Fresh Vegetable Supplier Association, ba lyngba ka jingtrei shitom ka jong ki naduh na Shillong, ki la kloi ban wan hangne ban ïarap lem ïa ka jingeh ka jong ngi. Bad ïa u minister ba u la kloi ban phah ïa kine ki nongïalam ba ban wan ïarap lem ïa ngi. Ka jinglah kloi ka jong u OC ba u kloi ban wan ïakynduh ïa ngi bad u la ai jingmut ruh ïa ngi lada ngi shem kano kano ka jingeh, bad u la ai ruh ka telephone number ba ngin shu phone beit ïa u OC hangne bad un sa leh ïa kaba donkam. Ngi da ka jingsngewkhia ngi wan shane sha Mairang, ngi wan ïakynduh ïa ki bor ba dei khmih, khamtam ïa ka police department. Te ngi la ïakynduh ruh ïa u OC, ba ngi dap da ka jingsngewhun ba na ka liang OC ruh la shim khia bad u kular ruh ba na rien ka nangne shakhmat ym don shuh kano kano jingshah bat ïa kine ki kali. Bad la ai ruh mo ki jingmut jingpyrkhat jong u ba leh ki kam kiba kham pyntbit shuh khnang ba kin suk na ka liang jong ki ruh ba kin peit pyrman ïa kane ka jingïaid jong kali kit jhur. Te Te kine ki kali kit jhur ba shah bat mynnin te ngi la sngewsih shibun eh, ba dei kane ka liang. Namar ba ki nongrep jong ngi kiba kit na kane ka thaiñ West Khasi Hills te ki la, mo, ki la sah kut lut ki jhur ha ban pynïaid ïa kine ki mar shabar jylla. Hynrei da ka jingshah bat mynnin ïa kane ka kali kit jhur te bun hi ba la duh ruh ïa ka ïew ka hat. Te ngi na ka liang jong ngi ka association ngi kyntu jur ïa kiwei ruh ki department ha kaba dei peit dei khmih ka lynti syngkien bad ruh ki jingïaid jong ki mar ki mata, khnang ba kan ym don shuh jingpynwit nadien nangne shakhmat. Namar ba kumba ngi la tip shai hi na ka liang ka Ministry of Home Affairs ruh ka la ai hi ka jingtip kaba thikna ba ïa kali hi ba kit ïa ki mar rep ym dei ban bat ha ka lynti syngkien. Namar kane kam dei kaba ktah tang ïa ka tang khaïi pateng, hynrei ka ktah ruh ïa u nongrep uba rep ba pli ha kine ki thaiñ West Khasi Hills. Te ngi kum ka liang association ngi kyntu jur ba ki department lane kino kino ki bor ba dei khmih jong sorkar kiba peit ha kane ka lynti syngkien ha kaba ïaid ha ka khamtam kane ka thaiñ West Khasi Hills kin sngew lem ïa kane ka jingkyrpad jong ngi, khnang ba kine ki briew kiba kit ïa kine ki mar rep kin ym don shuh ka jingpyndik nangne shakhmat. Namar kum ka association ngi ngin ïai trei nangne shakhmat ruh ban khmih bha ïa kane ka rukom leit rukom wan jong kali ka jhur, khnang ba ki Khasi lane ki paradoh parasnam jong ngi ruh kin ïoh ïa kata ka kabu ksiar. Hooid, ha ka jingdon jong kane ka khlam bun ngi la duh mynsiem ha kaba trei ba ktah. Hynrei ha kawei ka liang pat ka long ruh kum ka lad jingplie lad plie lynti ïa ngi paradoh parasnam. Namar ngi shem ba mynta hat kat ka duh ne khlipmat ba u Khasi mynta u la sdang ban khaïi hi ïa ki jhur shabar jylla. Te tang ine kyntien hi ba na ka liang ka association hi ngi kyntu jur ba nangne shakhmat sngewbha isynei lem ïa ki paradoh parasnam ba kin ïoh ïaid suk ïaid suk ïaid bha ha ka lynti jong ki, khnang ba kin ym don shuh ka jingpynwit nangne shakhmat. Kawei eh long ngim da tip shai mo, namar mynta ka sngi ka dei sngi shuti, ngim shym ïoh ban ïakynduh ïa u SDO ruh. Hynrei long na kane hi ngi, na kane lyngba ka media hi ngi kyntu jur ka long ruh ka long kum ka message ruh ïa ki ba kin sngewbha ban pyrkhat lem na ka bynta kane ka mat ha kaba dei ba ki kali ba kit ki jhur na kane ka West Khasi Hills. Namar haduh mynta ngim ïoh jingtip shai namar ba ka dei ka sngi shuti, ngi la shu ïoh kynduh tang ïa u OC bad OC ruh na ka liang jong u u la ai ka mynsiem kaba jingïatreilang ba ïa ki kali kit jhur hi ngim dei ban bat nangne shakhmat. Hooid, na ka liang association hi ngi la ïakynduh mo, ngi la ïashong bad ka Department of Agriculture, ka Directorate, ha ryngkat ka jingïadon lang jong Minister jong ka Agriculture, ngi la pynbiang ïa ki kyrpas baroh khoit kiba dei na bynta kali kit jhur. Namar ba ha kyrpas la mention hi kali number bad ïa kaei ka mar kaba dei ban kit ha katu kali. Te na ka liang ka Directorate hi ki la issue ïa kane ka kyrpas na bynta ka jingbha jingmiat jong ka jingkit ïa ki mar mata. Ka jing issue ïa ka pass ka long ha kane ka rukom ba namar ba mynta ka ïaid ka odd even number. Te hynrei ki kali kit jhur bapli kine ki nongrep kim shym don shibun tylli kali, ki don ba don tang ki odd, ki don tang ba don tang even. Ta ka daw na ka liang ka Directorate ka la issue ïa kane ka kyrpas khnang ba kine kali kit jhur kiba don odd even ruh kin ïoh ïaid ïa man ka sngi. Lyngba kane ka press ba ngi ai mynta ba ngin kyntu jur ïa ki bor ba dih khmih ba kin peit pyrman ïa kane khnang ban ym don ka jingshah pyndik ha lynti syngkien. Kaba nyngkong shap hi nga sngew ban ai khublei ïa OC jong ka Mairang ba la shim khia halor kane ka nongrim ba ka jingeh jong kine ki member jong ka Khasi Jaintia Fresh Vegetable Supplier Association. Haba ïadei ba mynnin ka sngi ngi ïoh ïa ka phone call lyngba u president jong ka West Khasi Hills Unit ba ka don ka jingshah pynthut hapoh Lyngdoh Masi, hapoh check gate, te kiba check corona. Hynrei ka long kaba sngewphylla, ka long kaba sngewlyngngoh na ka liang jong ngi halor kano ka nongrim ba ki shim ki knieh ïa ka kyrpas jong ki. Te kaei kaei kaba sngewlyngngoh hi namar ba katkum ka order na ka MHA hi ka long ba ïa ki kali hi kiba kit ïa ki mar rep, ym tang ïa ki mar rep, ïa ki kali kit kas ruh ba ym donkam shuh ïa ki kyrpas. Ki lah ban ïaid khlem ka kyrpas. Hynrei kaba sngewsih ki ong ba ka kyrpas mynta ym donkam ïa kane. Kata ka long ka jingsngewlyngngoh na ka liang jong ngi ka seng. Te haba ïadei bad kane nga sngew ban ai jingmut ba ïa kali kit jhur hi nangne shakhmat nga kyrpad ïa ki department bapher bapher bad kumjuh ruh ïa ka police department ba kin ai kti kadiang kti kamon ban ïatreilang ryngkat bad kine ki member jong ngi kiba don hangne Bad ïa kiwei kiwei ruh kiba kit ïa ki mar rep, ym tang ïa kine ki kali kit jhur, bad ïa kiwei kiwei ruh kiba dei hi ïa ki mar rep. Te hynrei kaba sngewsih ka long mynta ba haduh mynta ruh ngim pat ïoh jingshai ba na ka liang jong ngi ba ngim pat ïoh jingshai mano ba bat, mano ba shim ïa ka karpas kaba jia, kaba long ha mynnin ka sngi. Te ngi wan khnang shane ruh ban wad ïa ka jingpynshai, hynrei ngim pat ïoh jingshai namar mynta ka sngi ngim pat ïoh ban ïakynduh ïa u SDO. Te na ka liang jong ngi hi, shen tharai ngin sa leit ban ïakynduh lane ngin sa ïakren ruh bad ka department kaba dei peit ïa kane ka Agriculture Department. Ka ryngkat bad kine ki nongïalam napoh ka Khasi Jaintia Fresh Vegetable Supplier Association, kiba ngi ju ïatrei ryngkat ryngkat hi, kumjuh bad ki nongrep, ngi la phah, ngi la phone ïa kito ki nongïalam shane shapoh West Khasi Hills ba kin ai kren ïa kito kiba bat hangtei, mano ba bat, mano ba knieh ïa ka karpas ruh. Namar ïa kane ka karpas hi, lyngba ka jingshimkhia jong ngi bad u minister bad ka association, lyngba ka directorate ruh, lyngba u director, ngi la shimkhia, ngi la shong meeting bad ki officer pher pher jong ka tnat ka rep ka riang. Na ka liang jong ki, ki la ai kine ki karpas ba kin kham suk kine ki nongrep. Ym dei shuh ban ïaid odd even number, namar lyngba kane ka jing issue ïa kine ki karpas khnang ba kin ïoh leit man ka sngi. Ym dei ban pyndik ïa ki mar rep. Hynrei hadien ba ngi la phah ban, ngi la phone nangtai ban ong ai kren ïa kito ba bat hangne ruh, kim treh ban kren. Kata ka jingeh jong ngi ka pynbor ïa ngi ba ngim banse ban kren noh ïa u minister. Hadien ba ngi la ïoh ban ïakren bad u minister, ngi sngew ban ai khublei kyrpang ïa u minister ruh ba la shimkhia, ba ban phone ïa kiba dei ban bat hangne, bad mar shu phone hi na ka liang shimkhia, na ka liang jong u minister hi, sa shiphang arphang ki la pyllait noh. Hynrei ha kawei ka liang ngi sngew ban ai khublei ruh ïa ki heh pulit jong ka jylla kiba la ïatrei lang bad ngi, bad kumjuh mynta ka sngi lyngba ka jingshimkhia jong u minister, lyngba ka jingshimkhia lang jong ngi baroh, na ngi la i ba kane ka kali kit jhur napoh West Khasi Hills hi mynta ka sngi ki la ïaid beit, kim don shuh kano kano ka jingpynthut. Tang kata hi na ka liang jong ngi ngi sngew ban ai khublei, bad kumjuh ngi ai khublei ruh ïa u OC jong ka Mairang, namar mynta ka sngi ngi la mut ïa ban kynduh ïa u SDO, hynrei ngim ïoh lad namar ka dei ka sngi shuti. Te dei na kata ka daw ngim ïoh ban kynduh tang ïa u OC, bad ngi sngewtynnat ba na ka liang OC ruh u la ai lang ka jingtreilang, bad u la ong hi ba la don kino kino kiba pynthut ïa ka mar rep hi ha kane ka thaiñ ka dong shane, na ka liang OC ruh un ai ka jingtreilang. Tang kata hi. Ïa ka karpas hi ngim tip mano ba tar phi. Tang ba ka jingshisha ngi ong ki don kiba tar. Tang ba ngim tip tar magistrate ne tar mano mano ruh ngim tip. Ïa kata kein. Ta ka daw ngi kwah ban wan shane ban wad ïa kata ka jingtip. Hynrei ngim lah kein ban ïoh namar ba ngim tip mano ba tar ïa kato. Kam phi ka jingsngew jong ngi kam long kam don hok kein ban tar ïa ka karpas mo. At least para Khasi, khamtam para Khasi, para doh para snam, namar kine kiba kit ruh dei ki Khasi jong ngi, kali ba kaba ïaid ruh dei kali Khasi jong ngi. Hynrei jingshisha ki dei ban kren kein ka ktien. Kam dei ban shu tar mar mar mo ka karpas, ban shu tar namar kane la issue da government da. Kam dei ba issue da kano kano ruh, dei ka issue da ka department jong ka sorkar jylla hi. Hynrei namar ba ngi i mo, namar lyngba kino kino hi ba trei kam sorkar, kino kino ruh ka long ba lyngba jingtrei shitom hi jong ki nongrep, lyngba jingtrei shitom hi jong ki paidbah, ki ruh ki hap bam na ka tulop ba ki ïoh ruh dei lyngba jingtrei shitom jong baroh. Dei ba ki ïoh na ka government, at least ki ïoh tulop na government, hynrei ka dei lyngba jingtrei shitom jong ki nongrep, jong ki paidbah hi phi.